lara mangi miem mi semladan ke jingkit kle ya kala syai kala sisni jong ki khon jong ki kseu ki jongi bangin yoi bakari berkejaj menriu kan yam bangin yoi bagi khon ki kti jongi Ka Voice of the People Party mene kasngi hakar pesan terik ujemang kala yo pan penong ya kejing syong kelany mongor ha parking lot penusla ban penjur ya kejing yakhi ban dawa pen kelat mai no ya ka reservation policy badru ban pensngau syuf sembut menteri kejala uba perstun tensong bala syong sngabjar klemla ban aya karai halor kani kejing syong kelany mongor la sekhi basibun ba kibawan ban kersyani o presiden kaseng WPP uba Arden M basayomoj halor kejing dawa basyong ni kejung una ka benta kala we bat kejaj menteri kujongi ale mentangnya skap sipor ya kita gibriu ke belawan ban yasno ketilang hagani kasngi nyon kelai yang khasi ya nyon kelai yang ndon kita kemensim ban perkhat lem kita jongi ki kon sama kalawe pateng kawan sawan ndrei ndon kita kecing perkhat air an jongi te kum kecing peconga mo te kabadai hok ba ngiale ya kan ngi sngodon bok mo be yo ya iba orden bayalam ya kan kaseng WPP te kan ngi dap cing kemen ka bakrau nomor ba ka chat benreu khasi chongi ka bala nang tron no spo si spo te ngi kwa ban yo la ka chong ka hok bat kham tam ha kan ka perthei ka chuk menta mo ngi kwa ban ya kendu ka kino ki kam ki ba kham hakmat long ban ya kendu kum perkhasi bala kumngi shenong kendong kam tam ngi dai kendo yaki bum dai ki prakasi long kam kam cencar kacing ya terekam mo sedang samon te kum curu nga sudan kate kacing keta mo kum MLA mi sene nomor udai khasi bat kum curu pen sngow ya kane ka bangi yaki menta kasni hangne hapo usla te balikin sim lang kum ya kane kecingkit kle namar udayu cek benriu khasi kum UMLA chongi shanero ha kata kala yo isya kecing urlong kala pau sisa khmat chongi kicek benriu waro chenis than usla kalong kum tahe namar uong ni penbe sisen san snem bat ule sisa ru ya kata bat uong hiru hapo ka khubor badai sapo than soyong mo uong bani ice cream tang ya kibreu la chong katu kadai sisa kebom ban yadan kan ne hang ne mentar bang ya kersan ya kajing dawa jang iba Arden namar kajing dawa jang iba Arden ka bangi kum ki long kemi khantam ni sngaw ya hap ha ni kwa rubakin jubab no ya kan ne te mentang idan ne penusla ya langkat ne ladam po sakathong ka bangi ngi kwa ngin mi hadu surok hadu skitiriat ngin ya le te hatu kalau urlong sisan em kata ka ba uong teng man haka shwa ka election ba ngi penbi man ka san snem ngop ruman ka san snem ha ba yo ikum ne ta kala de kin kum ba uong bangi penbi san snem kingop sahdin san snem mentau sngap jar sa ayudon tang kadul khamat ru ngim yo i u hapang ne sakhaman ngi dei banjit ya kita kibriu ki ba i ya kari ba ka jaj benriu ki ba simru ka jing ki khli ya ka jing kam jong ikum upaj ba ngi haka ba dei menta kum ne ta kam ya ha ba ru em uni u bangi job mentau dei u MLA tang ya ki kontraktor ya ki behe yang i kirit kiri ya don jing sngam te ka jing mi jong i menta kalong ba ngi perkhan na kam ta kalawei ka pateng ki kon hadin habot ngi bun ba ki jing don kam nang ne sakman ngi kwa unong kersian ba kum Arden ni kwa imslan Arden ngi penrem NDA la sim ya krai kan na data kan negara reservation polisi ke ba yadai bagi semla boleh hadita ka tungkang pinjang te ladang pe ni bisa hiru ya kata tolong kepala nak siliang te kalau dai kepor ya ke sarkar bahkan review yang halor kan negara reservation polisi nomor ba kalau no sebab palat dan ba ya kayaknya ke jimbun breu nomor ka population yang ni kalau marsiliang berki kero nak kata ni semlai dan di Sukia ya kata ni tu ban ai kejing kersan ya kersenjam jeng ke jing sabjar jeng umle nak kata kadau ke penlong yang ba ngaru kumbu baru simet ubudan ya kejing kli nak mentakan ka kam kabala simti dei baden kabala sak jingit nak ta jongi te nak kata kadau ngawan hangne ban long be ban penpau ya ka jing snow ka bangi ki than jong gariwar mo
ni wan kersian ni kene ka kam jong kene ka resolution kursi ka baden laile ni sim ni wan khnang kene kam namar omdei ba ni ong ba ka de ka jingile jong ka parti ngawan hane ku merusimet ubam don ban ong ba ngawan na gamtak parti hre ngawan na gonta ban kumta u ban kitkli uban kran uban ban yu na gamtak je binriu namar ba kene ka don jingta je binriu tena kata kadauru ngawan khnang ni khnang ba ngaru ngan long kanuk sai ki we ki perlok perdok persnam bakini snok tilang ye kene mar kene kade ka kamyap kam im jong paiba wat ong re bang adon ha ka parti kata parti kene re wan hne kum ka jing teli kum ki dong song ki bran ni ki jikit kli ya ka ni ka kam ya undang nyalang uba tibri uba tiplay uba don kata ka jingot jong perkhat ya ka bankit ya ka jat penri ka jong ni mo kam tan ru ya ka lawai ki khon ki sin jong ni kata hi kai kumno su i bangin ong ki ba bi kilong kami ki ba bi ngimyo hiro ban lai pule te kam tam ni perkhat ki khon ki ki bang yo ban kersian ken ba ki lai sa ka jing pule te ngimi lenti hiro ba ka sarkar kan numla hiro ban sangat menti than halor kan ne ba kum ka jat benri hu jong i ba ro ko wei ni ya sim benta ya kan ka jing ya khi pengingit sen hiro ba ublay un pen sngaw haka do nur lani haka skor jong u ba un sngaw snai lam kin mo ya la ka jong ka jat benri ma u hiro dai ka do ka snam khasi te mangi hiro mi dai hiro ki khon khasi khara tangkum ta te ku boleh sibun oh ya cia yang net na mai perkhat i nakalawe langi khön ngi kseu ba longga nak cingle ka sarkar hade kene ban cha skor karena kana kecinya keren nak tanga kecinya dawa mu barden malai song sya tangan dei dalam kaye yang neut ia pang neut i hade kata i wa pli wa ya song tene sino bendong bang em kana kecing singau mong i nak kana kecingle ka sarkar ban sya skor karena kana kecing dawa uta UMLE dong kan nong krem ya longga kerpan nga nau tawe men khasi la da u ding sngu thu yu ba u dei jek men re khasi dei ngam u dei su sun na kane kacing nya kerpat kacing ang neut kine ki reu khmat mai ki ba yang na kane kan long la yang hane da ka men sem ka ba ton ki yang hane da ka men sem ka ba len la de haba yo ji nga ba wai na kirau khrau kari berkejaj benrawi isar arden da ka baburam nganangi bayengi syong ibong sak tangan hatai hakmat additional secretariat te nyaro hu kum ka wai na kilong kemai ka ba em ka jingkit khle na ka benta kari na ka benta ka jaj benraw na ka benta ka pateng om na ka benta yala de ngalabiang ngayala de ngalabiang hendrai nga perkhat na ka benta kilong din namar kan mentoy ayu lada mangi ngem misem ladan ke jingkit khle ya kala sai kala sisngi jong ki khon jong ki kseu ki jongi bangin yo i bakari berkejaj benreu kan yap bangin yo i bagi khon ki ti jongi kin syak tangan kin lan ha kanong rim ka bang yo i kan padok jing kermen kum ta ha kene kapor ngayeng ha kene kapor na ka benta ya ka bane kersan liya lem ya ka jing syak sitom ka jong isar arden badon burom jongi papai ngas ngoban yeng ha kene kapor ban ai khublai kerpang na ka benta orang ba ubadan ke jingkit khle ke jing jala ka jong kari bat ka jaj benriu ngiro hang ni ngiadon kat ni lase ngala ban ong lase ka than riwar jongi ka bombiang ka jing pentip lase ngala ban ong ki bompat su thu sepang kan ni hanrai yala di simet ngas ngau ban ong bangan yang man kersian nang menta kalong ka yap ka im jong kari bat ka jaj benriu bat jong ki pateng ki pakit ki jongi ki bandang yai lenti nang ni sakman ba ngin yang bit bandawa bat man kerpat ya UMLE badan buram jongi ubalong roh ko juga por deputy chief minister ba in simlam ya kene jingkit khle na ka benta jongi ki paj ba namar ha ka por ka ba ki MLE ki wan ya ban pen sngaw ban pan ke jing kersian nangi ki paj ba ki juong yangi bakin le ya ka ai ka bangi don kam bat ki juong ban sakri hok yangi ki paj ba kum ta ka ne ka long ka wei hoaj philale ya ka jingle ka ba hoaj philai rap hoaj nge yo ki kam ba jong phi henrai ka ba kham don kam tam na preng jong kita ka dei ka ni ka wei
hakaba pin perkhatlem na kabenta kala sai kala sisni jong ki khon ki ti ki jongi te khublai na kabenta ki jingle maha jong pi na kabenta jong ka constituency hanrai ngi don kam sa ka ba kham kong santam bat kata kalong ba pin ya ailam ka ketika deng ka ketika mon wala pidan ka sarkar hoi hanrai pin yang nam ta ka riber ka jaj benriu pin kendo ya la ka jong kata ka jing men toy simet hanrai pin perkhatlem naga benta jong ka thain riwar jongi khana ba ka thain riwar jongi sai si sen pat kan long ka ba pharnai khana ba ka thain riwar jongi sai si sen pat ba ki khon ki ti ki jongi ka thain jongi kan im kan khilung bat ba ngin long ki ba bit ki ba biang ha kala sai kala sisngi ka jongi te ngam do henrai tang ka jing kerpat na ka benta i MLA ba don burom jongi ba in sim ya ka jing kit khli halor kan ni na ka benta ka jing kerpat jongi kum ki pai ba jong pi hapok ke konstituensi jong pi te khublai sibun kalau ma kasarkar ka de bersengap ya kan ni kecing dawa jong ki pejba mdai menganuan dengan ni pat kum nak kaseng ngawan kum uru pejba nomor pi munsin hi ki pejba ya ka sensus kejing pun pai pat kejing na pai de kan ni keje representation polisi kala duna palat yang kasih kala kia siliang de kanang mi kipor pi kari kasingi kanang ngam menangam balik ngam de nak kadau ka ngi juong kalau we kari kasih song hangi kun samla ladaki kun samla kim yo kam yo jam de kemot ngilak kot ken kari kasih jongi mat kum juru ngalingo ki MLA kasih jongi haba kilik kersian ni ke sarkar ki sulit kernyom kim sutu de ladaki sutu ini ban perkhat tang kawe ngisulingo mas sedang hi ke sarkar ladang apet mental ami sedang sena sarkar masmi kimi kini ki arngut ki deputy chief star kabaso lengo wat manga lani ngangit sai wat ubabe ju sai perkat hakawai ke senong don arngut rong ba senong plumar de katar kam dan hok hira nomor yaki kila bentung kam kat bamon kat ba ya kat ni ke reception polisi ki ong da perkat ki dabu da kita ki start de beli tumbu di start lading kereni kita ki ong ba don kamban bu deputy chief star nomor kala heแต่kata roh habal he telah don kam memang penkelai ke reception polisi bakal he ide kata kan nomor kanang mi kapor kala nangap sinangam ngi kasih ni dia tapi pe seni ri sithanywa ni la kasurok ru kabat solingo ala ha kan nuru solingo tapi pe kasurok ru seneng stay kabat kemai ru kisna kabarim ru ki repair ngi seni bat rim bat kemai suya jot lot oi hoi